Kyllain sakatakorkom banda wer tikanai. Kajingbu upor juga VPP, sau pu pra kentai ke sorkar bahkan pensange eno shwa mardor kajing penrung kerteng tepkam kalakut no henry na kaliang ke sorkar kampat jubab tidak kaliang juga VPP kan penbenar da kajing ki ban syong kalan Myngor kat nyau terik ujemang bana kaliang uba ardan ka country terik ula pen scam bakate kajing ki syong kalan hakmat ke additional secretariat kan Iaid Beit kumbalabu upor uba ardan ula kentu ki kena samla bagi dei ban mi lang namar ka dei kajing le na ka benta kalawe kajong ki khun samla parada ki mi lang ban kershan ka seng ha ka ni kajing le kan nem mentoy namar ka sorkar kan yo kabu ban kensting ula wer ki khun samla bakin mi renti hakajing ki ba nsa penbena ya ka Sngi ka por namar ka sabu pra kenta kalakut ba nang ne shakmat nsa penlong da kajing ki pai ba ka ba jai jai Kyllain sakatakorkom banda wer tikanai ki kon samla ba ki David banwan kabar kalong ba kidang bon ki week ki ba ki ban penkut ki college week ki ba pero ki ba ki samla kan hapan penkut ya ka por ki fi bat ki don ki jing perke ki exam ba pero te hrei kamdei ban ong ba ki samla kim ai ka jing kersha ngangit wat ma phi ki samla hang ni la da pidang piang kartai wat kam lu phini kersha ni ya ka Voice of the People Party ka ba yele nam ta jung phi mo lada phi suthu ba kata ka policy kan penmentoi ki samla wat kam menu ba kersha tan rei chuchar khat no ka jing suthu ya ka to ka jingle ICT ke jing long kam da dei ka jing penkre ka bangi da penkre janai ne on la penjuri ke jing penkre ngin da penkre janai ban ngite pangini oi ke jing kersha ka ba khlain am dei tang ni ki samla ni ki me ki pa ba ni ki nong shnong cái jing tu jong pi khna samla manta bani shimanta lang Lashai ke Sngi ka Lashai ke Sngi ke jing thumu ke jing kalong bakinong alam jong ka party ken lek ban demonstrate namar ni dang sedang ya ka ba sedang mo ka baning kong ke jing ki ke jing la ka sorkar ka sngap se ngim don kam bangin beteng rela ka sorkar ka yai min thingen hapan klang tingim ko ba mas sedang mentang in chupan klang ni ya suki jai ngin sedang so kan sit in demonstration dan rei menu ki bokwa bani simenta ngi priang soba dan rei ngim pada ko athan ban ong bangin da pen mi than yo pai ba hadu kata ta dan rei ki baso kya ki bakwa ban ya don benta kila ban ya don benta pada ka sorkar ka yai mentri fi in am ban sakot ka dek alternative ye kan ini khun shwa da kan ka linti bat nginget ba lada ka sorkar kampriang kan long ka jingdu nong ka ba khrau le se mo ye ki wei pat ki para ki jingi lada ngi le se ka kot ka la ban wanra ka jinge le se ka jingdu nong ka ba khrau ten rengi ngi pat kwa ba ngin le se ka kot ngi pat kwa ba ngin le se ka yin ka shri namar ba lada ngi le se ka yin ka shri ngi pin i ka jing bakala ju ka sarkar phi namar ba ha ka bidi bat ka jing pin trikam ngan chu ai khindiat i hen phi menta karukom khot kam menta phile i kum no ki khot namar bamla ban pendap mo ba kita ki garu kemla ban pendap inte ki post ki bobon ten rei ka policy ka baning kong how 1972 ka shate ban thep de ki khasi ki ju ti pum no pin pin shitam yangi yakni ki samla wat kam menta haba ka tai ka policy ka sha phi te taw ki bon ki bangim ko ban ye krang ni ngi shu ko ba ka sarkar kan smuthu ba don kam ban pen be yakani te kata ka bangi ko amangi ten rei la ka poi ka por bangi hapan sei lut iki bar khoi men sei habau pai ba on shai angai kan long ka ka ba mo ka jingle ra nya ka sarkar ni ong baik ngan ai nuk sai ki ni ko ba kan ni ka jingpen baik ka dei ban long ka kum ka jing don pai shbu matangi ni don san pho kini ki don life sun so shong nia ban ong ban sam mar sau pho ban bha mar sau pho ha ka population jingi khasi kan mo population jingi 47% 48% ka population jingi 32 33 te tang nang tang la suthu ba ka bha kala no Shillong te pen baik at kum ka jing don phat ke tangata la so